kubli shibon ni piki perlok baro hado ka lai shiteng menta ka sngi ka jingwan jong kineng tap vote ha shalong parliamentary seat kalong ripoway person hatura ripolai person bat ka jing ya tap vote ha ka face ka baneng kong kalong ka bayat bet ya renti bat ka bala pendep da kinong sung jong ka jela Meghalaya ka bangila pendep mangabat mapi ngil depan tap ki vote ki jongi Kejela Meghalaya kahap haka face ke banengkong ban tap vote menta ka sngi ka khat khandai tarik banai basau bat ni ka face kan don hadu nyu teli bat ki barang sa ki don riu teli ki barang haban tap yakini ki vote tena pedeng kini ki kertong ki ba yakun yakini ki election MP na Shillong parliamentary seat ki don hadu riu ngut bat iwei ide ilong kemi bat kalong ru kesen ke banengkong pilong kami ini kun ya kene ke election bat ki parti ki balong ke VPP ke Kongres ke UDP par arngut ki independen tiena pedeng kini ki ringut ki kertong ki bangi lajir hala ki jong ki bangi la thep anta ka sngi yano bat mano ki ban job ya kene ke election MP ke ban nyu ka sauterik banai ban riu sekomen po pi kinong Krisyan jong ki parti ki paper kanu ke parti ke banyo bon tam ki vote ladang ni pej ya ke jingi lab election jong ka political party VPP lani upra ka balong ka public meeting ka bakado ka balong hasmit upaj ba ula toj sya kani ke jingi lang jong kani ka parti ka bangila banong ka bagi paj ba ki wan da ki lakmut hakani ke sngi hadin ke jinge ap kami lenti jong ki paj ba ban wan ka sngi tap vote menta ka sngi kala urlong par ki la ban pendep ya ka hok ka jong ki mentang ap kami lenti ya ka sngi ban nyu ya ki vote bat ni ap kami lenti kanu ka parti ban yo ban ra ya ka ni ka nam job na Shillong parliamentary seat ka beriu nyau trap ka ai ka parti ka ba pikwa ban job ban ni ka ba pisngu tikna ban job Hagan ke election MP sakoman. Ringku baca
upra, maina pana ha upra, lama ngira ha upra, maisha nei ha upra, rona rona ha upra, insan mai ha upra, insan ha upra. Maisha nei ha upra, rona rona ha upra, insan mai ha upra, insan ha upra.